Nga dap ïa ka jingsngewnguh kaba khraw na ka bynta ka jingkyrkhu jong U Blei ba nga ïoh ban ïeng sa shisien hangne ha khmat jong phi. Bad to ai ka jingthap kti kaba khraw na ka bynta i mei i pa jong nga iba la kha bad i la pynlong sha u khun dap shynrang jong kane ka dong bad ka thaiñ Ri Bhoi. Ai ka jingthap kti kaba khraw. U Modi u ong kine ki kyntien, sngap bha. U khun baduk u ïeng ha khmat jong phi mynta ka sngi. Kane ka dei ka por jong ka jingsynshar paidbah lane ka democracy. Nga pat nga ong ïa phi iwei pa iwei mynta ka kynti. U khun samla lane u khun dap shynrang jong kane ka dong ka thaiñ Mawhati na kane ka ri ka raid Thaiang u ïeng ha khmat jong phi mynta ka kynta. Bad nga tyrwa ha khmat jong phi ba lada long kaba lah bad ha ka jingibit jong phi, ai ïa nga ïa ka jingjop ba ngan wanrah ïa ka jingthrang jong phi na ka bynta kane ka dong ka thaiñ. Ngan ym lah ban leh ei ei lada ma phi phim long kita kiba ai ïa nga ka buit ka bor bad kiba ai ïa nga ka lad ka lynti ba ngan long uta uban shakri na ka bynta ka dong ka thaiñ jong ngi. Te haba ngi shim ïa kane ka motto jong ka party BJP ha ka jylla Meghalaya kaba ong Empower Meghalaya, kaba mut kaba ngi pynkhlaiñ lane ngi ai bor ïa ka jylla Meghalaya. Te ngi sngew ban ong ba ka BJP kaba khlaiñ, ka BJP kaba khlaiñ kan pynlong ruh ïa ka Meghalaya kaba khlaiñ. Mynnin ka sngi ngi ïohi ba u Prime Minister Narendra Modi u ong haba u ïuh kjat hangne ha sor Shillong. Nga long uba don bok ban ïohi markhmat badu ban ïohsngew ïa ka sur kaba u kren naduh ka mynsiem ba u ong shisha ba ka Meghalaya ka long shisha ka jylla kaba itynnad, kaba iphuh iphieng, kaba dap lut, ka ri shisha jong ka dud bad ka ngap. Hynrei donkam ïa u nongsumar, u nongri ïa ka ban pynphuh pynphieng bad ban pynjanai ïa ka. Dei na kata ngi donkam ïa ka BJP ha ka jylla Meghalaya. Phi mynjur ne em paidbah? Peit da ki jong ki khmat jong phi kiba ïeng sakhi ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Sdang nangne na Mawhati, ki haduh katno ngi sahdien shisha. Bad haba u Modi u ai 100 tyngka, tang 50 tyngka ruh kam poi hangne hapoh Mawhati jong ngi. Phim kubur ne em ïa kata? Te to, ka motto jong nga ka dei kane, ba ngan shakri, ba ngan pynroi, ba ngan pynneh pynsah ïa la ki jong. Ba lada phi vote ïa u Doctor Everest Myrsing, ka mut phin sa vote na ka bynta ka jingsuk, ka jingïatylli bad ka roi ka par. Te lada ngi vote ïa ka party BJP, kaba mut ngi vote ïa ka jingkylla lane kata ka change bad ka development. Kane dei ka core philosophy jong ka party BJP na ka bynta ka jingkylla bad na ka bynta ka development. Ka dei ka party lane ka sorkar kaba trei na ka bynta u duk u suk bad khamtam eh u nongrep. Te lada ngi baroh ngi long shisha ki ïing ki sem kiba duk bad long shisha kita ki nongrep kiba ong noh, kat dang rep kata ngi dang surdep. Ka dei sha thik ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Baroh shi katta ym don ba tip ba ïa ka PM Kisan dei ka sorkar BJP kaba la ai ïa kane ka special scheme. Kynmaw naduh mynta ka sngi, lada ka party BJP kan poi ha ka thong, na ka 6000 tyngka ka PM Kisan phin sa ïoh 8000 tyngka. Ai ka jingthap kti. Te nangta nga kwah ban ong ba ki mat ki jura jong u Doctor Everest Myrsing ha kane ka kynti jong ka election 2023 na Mawhati constituency ki dei kine. Ban ïoh ïa ka synshar khadar kaba khuid da kaba pyntreikam hok bad peit pyrman ïa ki MLA bad ki central schemes baroh, khamtam eh ki scheme nongrep bad ki scheme na ka bynta ki longïing ki longsem kiba duk. Phi tip ne em ba ka PMAY scheme, katno ngut kiba la ïoh hangne ha shnong Mawhati sngewbha rah kti? Bad hapoh constituency Mawhati sngewbha rah kti. Kito kiba ym ïoh sngewbha ai ka report sha nga ba ngin report mynta ha u ops jong ngi ba ngin phah direct sha Delhi. Bad phin sa ïoh direct ïa kane ka scheme. Bad kito kibym pat ïoh, ka BJP jong ngi mynta ha Meghalaya, lada ngi wan sha ka bor, ngin sa leh ïa ka special task force ba ngin wad shaei ki MLA scheme, shaei ki central schemes kiba khlem pat pyntreikam hok hangne hapoh Mawhati. Ai ka jingthap kti, ka dei kane kaba phin sa ai ka bor ïa u Bah Everest Marsing ba un leit wad, ba un leit trei, bad un leit khmih ruh ïa kino kino ki kam kiba la dep ban pyntrei bad kiba dang hap ruh ban pyntrei. Te nangta na ka bynta ki nongrep, nga kwah eh ban kren ba nga wan ha khmat jong phi dei tang kane ka sur ba u pamen jong nga u Julius Dorphang u la ong ïa nga haba nga leit jngoh ïa u hangtei hapoh jail. U la pan ïa kawei ka TV bad ngi la ïoh ruh ka jingbit lyngba ka jingïarap lem jong u Bah Sanbor Shullai kum u minister jong ka party BJP. U la kyrpad ïa nga, khon, ïarap ïa nga tang kane, ai ïa nga ïa ka TV ba ngan ïoh ban peit World Cup. Ka jingmut jong u ba u kwah ban peit pyrman ïa ka ïaid ka ïeng jong u khun u ksiew jong u Bah Everest Marsing. Hangta ka dei ka khubor kaba u kwah ban sngap palat eh. Te ngi la ïoh lad ryngkat ka jingai permission hi na ka sorkar bad na ka office, bad ngi la ïoh ban ai da ka jingkmen ha katu ka por. Bad shisha u la ïoh ban peit World Cup, bad u la ïoh ruh ban peit news na ka bynta ban un peit pyrman ïa ka ïaid ka ïeng, bad ban un ai ruh kata ka jingkyrshan, ka jingduwai, ka jingkyrkhu kyrdoh nangtei napoh Along. Hynrei phi sngewthuh la don ki leader na kiwei ki party kiba long ki nongkyrshan kiba ha kti ka jat jong u, kiba la shet kylla bad la leit kam. Ba na kata ka kynhun jong u Pamen Julius la leit ïa kyrshan sha kiwei pat ki party. Kane ka dei ka jingthok ka jingshukor. Phi la ïohi da ki jong ki khmat. Phi sakhi ne em paidbah? To, kata ka jubab la ai ma phi, ym dei ma nga. Te ban saiñdur ban thaw ïa ki aiñ kiba khlaiñ halor ka rep ka riang, ka pule ka puthi, nangta ki kam kilan met, ka dih ka thied ïa ki mar rep mar riang katkum ka jingïaid jong ka por bad ki stad science jong ka juk kaba mynta. Khamtam eh ïa u sying bad u synsar. Ki samla khlem kam khlem jam, ki samla kiba don sap kim ïoh ban buh shisha ïa ka talent jong ki ha khmat ba kin ïoh ban long kita kiban kamai, ban ïoh ja ïoh jhur da kaba ki ïoh ban pyndonkam hok ïa ki sap ki phong jong ki. Ngi ïohi ba u sying bad u synsar haduh mynta ka sorkar lane ki nongmihkhmat jong ngi kim pat ïoh ban ïatai nia hapoh Assembly. Hynrei don bok ba u Bah Everest un poi Assembly ba ngan ïatai nia ha khmat jong ki para MLA ba ngin saiñdur noh ïa ka dor ka mur jong u synsar bad jong u sying. Kane dei ka khubor kaba nga kwah ban wan sha khmat jong phi, ba ngan long u nongthaw aiñ jong phi, ym u nongwan leh business lane u nongbylla kum la long ha kine ki snem kiba la dep. Nga kynmaw ka por ba nga pule sha Bangalore, 180 tyngka uwei u synsar nga thied. Bad haba nga kylli ha Meghalaya tang 42 tyngka 1 kilo. Bad na ka 1 kilo ngi lah ban shna haduh lai tylli ki synsar. Te don bok ba ngan poi sha ka thong ngin shna ïa ka shlem jingtip ba ngin saiñdur lane ki karkhana ban shna ïa kine ki synsar, ban shna ïa kine ki sying jong ngi sha ki wine, sha ki powder, nangta sha ki ginger paste bad sha ki candy, khnang ba ngin lah ban shna hi ïa ka dor nangne hi kum ki finished products ba ngin phah pat sha kiwei pat ki jylla. Nangta nga thrang eh ban pynkhlaiñ bad ban rikyndong ïa ki riti dustur, ki culture, ki aiñ ki adong shnong, khamtam eh ban pynneh pynsah ïa ka bor ka iktiar jong u rangbah shnong ba la lep sloit noh da kane ka sorkar Congress ha kito ki por. Dei ne em ha ka jingïalam jong u Doktor Mukul Sangma? Phi pynjur ne em paidbah? Te nangta ba ngin pynkhlaiñ ïa ki raid, ki ïit bad ki hima jong kane ka dong ka thaiñ jong ngi ha ka them Ri Bhoi bad ka jylla Meghalaya. Nangta ba ngin shim khia ban kren sha u Prime Minister Narendra Modi halor ka jingmap noh ïa ka ram nongrep lane ka KCC loan kumba la dep map sha kiwei ki jylla ba la synshar da ka party BJP. Hangne ha Umsohlait ba la wan hiar u Doktor Sambit Patra bad kumjuh ruh u BL Santhosh ji uba long General Secretary Organization jong ka party BJP, ki la pule bad ki la rah ïa kane ka kot kaba nga pule ha khmat jong phi, kiba dei ki mat ki jura jong nga sha u Prime Minister Narendra Modi ba un kren, ba un sngap ïa ka jingeh jong phi ki nong Mawhati bad jong ka Ri Bhoi jong ngi bad ka jylla Meghalaya. Ba bun hangne ha Mawhati lei lei bun kiba dang dap ïa kane ka ram KCC loan. Dei ne em paidbah? Ai lad ïa nga bad ki la kular ha katu ka sngi bad u la pule hi da lade da ka ktien Khasi. Bad u la ong ba lada u Everest u poi ha ka thong, ka jingmap ïa kane ka KCC loan kan sa long kaba urlong bad ngi lah ban pynurlong ïa kita ki jingphohsniew jong phi bad ki jingshah ram jong phi baroh ki nong Mawhati. Te ba ngan kren bad ïasaid ban ïada ïa ka hok jong ki Khristan, ki jaitbynriew rit paid, ki para doh para snam kiba shong ha kine ki thaiñ border, Block 1 bad Block 2. Phi tip ne em, bun bha ki nongïalam jong ngi kiba la shim kabu ban ïakren ïa kane ka Block 1 bad Block 2, dei ne em? Don uwei na ki leader ba na ka party NPP uba la kren bad uba la ong ba kumba 12 tylli ki jaka ki la hap sha ka jylla Assam. Dei mano paidbah, phi tip ne em? Dei mano, sngewbha jubab lem. Phim tip? Uba dei u Deputy Chief Minister jong ka Meghalaya jong ngi. Dei mano? Te bapli lehse bym tip namar ba u khlem ïuh kjat ha katai ka shnong ka thaw, ha katai ka dong ka thaiñ. Hynrei ma ngi ba don kiba ïing sem, ngi ba dei na kane ka dong ka thaiñ, ngi tip kham bha. Ha kawei ka sngi ngi ïoh ban leit peit ha ka shnong Umru. Kawei ka longïing, katba ki dang leit rep da ki taïew sha ki jaka ki bri jong ki ban leit phut ïa u synsar, ynda ki la wan, ka ïing jong ki la dep pynpra da ki khar Nepali bad ki khar Assam. Namar balei? Ki ong ba katai ka jaka ba la ïoh da ka skim PMAY, ki la leit shna donbor ha ka jaka jong ki Assam. Hynrei ka dang dei ka jaka jong ngi ki nong Meghalaya. Ynda la wan kane ka longkmie bad ki khun bad u kpa ki wan kit bad synsar, ki ïam bad ki jaw mat ha madan ki hap ban thiah namar ba ka ïing ka sem kaba ma ki ki la shem jynjar. Phi hangne ha Mawhati bad ha kine ki shnong kiba marjan phim ïohsngew bad phim ïohi ïa ki jingeh jong ki. Hynrei phin pynleit da ki ummat kiba kthang lada phi ïohi ïa ki jingeh jong kitei ki nongrep bad ïa ki jingeh jong kitei ki thaiñ kiba shong ha katei ka thaiñ border. Ka long shisha kaba syier bad kaba ngim lah ban mutdur ba haduh katno ki shong syier bad kim lah ban shna ki ïing babha kumba la shna ma phi. Te jait ba ka por kam shah shuh ïa nga, nga hap ban ïaid kham kloi. Nangta ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot ka khaïi pateng bad ban pynbha ïa ki ïew ki hat kum ka ïew Mawlasnai, ka ïew Tyrso, ka ïew Mawhati, ka ïew Sonidan, ka ïew Umtrai bad ka ïew Mawtari Thaiang. Lada phi pynjop ïa u Bah Everest, ngan ym klet ïa kane ka ïew Mawhati jong phi ban pynbha. Phi kloi ne em ban ai nga ka bor ban kyrshan ba nga ïoh ban trei ban pynbha ban wanrah ïa kane ka development ha kane ka ïew Mawhati? Jubab ma phi ki paidbah. Peit ka ïew Bhoirymbong, u Bah A.N. Hek uba long u minister na ka party BJP, u la dep ban ai kumba 5 lane 6 klur hangtai ban shna ïa kata ka ïew Bhoirymbong wat lada um dei na ka Umroi constituency. Te dei kane ka jingkyrkhu kaba wan na kane ka party jong ngi. Ka party jong ngi kam dei kato ka party ba ong ba leh beiñ Khristan. U khaw baduk wat u Khristan ruh u bam ne em hangne? Ka ïing baduk u ïoh ne em? Ka lait baduk ki ïoh ne em hangne? Ka skim nongrep ki ïoh ne em hangne? Te kine ki mat ti jong ka party BJP bad ha ka jingïalam jong u Prime Minister jong ngi u Narendra Modi. Te nangta ban pynneh pynsah ïa ki jingnang ki jingstad, ki sap ki phong, ki dawai kynbat, ki jingsumar tynrai, ka rwai ka tem, ka put ka siaw, ka thier ka thaiñ, khamtam eh ki jaiñ ryndia sdang nangne na shnong Mawhati ter ter shaduh sha Umsiang Mawiong, Amjeng, Amjong, Ampreng, Ambudigat, baroh ki leh ïa kane ka jingthier ksai bad ka jingthaiñ ïa ki jaiñ ryndia bad ki jingthaiñ bapher bapher. Dei ne em paidbah? Te balei pat katba ngi ki nongrep lane ki nongthaiñ hangne ngim lah pat ban ïoh ïa ka jingsiew kaba biang? Ka dei na ka daw ba ngim don kita ki nongïalam kiba long ki nongthaw aiñ kiban ai ka hok jong phi ban saiñdur na ka bynta ka lawei ki khun ki kti jong phi. Te nangta nga kwah ruh ban wanrah ïa ki Skill Development Center ha Korhadem, ha Liarbang bad ha Amjong na ka bynta ki lad seng kam seng jam lajong ïa ki samla pule jong ngi. Khamtam eh kito ki longkmie ki longkpa kiba la don ha ki FPG, Farmers Producers Group bapher bapher bad ki Self Help Groups bapher bapher. Rah kti katno ngut kiba la don ha kine ki Self Help Group hangne? Ki longkmie. Kane baroh ym dei ka skim ba ai ka NPP, dei kaba ai ka sorkar jong u Narendra Modi direct nangtei na central government na Delhi. Ai ka jingthap kti kaba khraw. Kane la dei lypa ka jingkyrkhu. Hynrei hangne ha Meghalaya la shu pynkam ei ba ka dei kata ka skim kaba la ai na ka FOCUS. Hynrei dei kane ka dei ka jingïalam bakla. Te mynta wat nym bakla shuh. Te Te nangta nga thrang dik dik ban wanrah ïa ki central schemes kum ki PMGSY, nangta ki MGNREGA schemes, ban shna surok bad ki lynti ki syngkien ha ki shnong ki thaw kiba donkam eh, kum ka Syntu Maw haduh Umkra Road, ka Jair Road, nangta ka Mawtynrah, ka Mawkaleng, bad nangta ka Lymphuid haduh ha Ampreng. Nangta nga thrang ban pynïoh ïa ki Farmers Collection Center bad ki cold storage facility ha Umtrai, ha Tyrso, ha Mawlyngkhung, bad ban ïakren ruh ban pynïoh ïa ka block, khamtam eh ïa ka civil subdivision hangne ha Eastern Ri Bhoi jong ngi. Lehse ka lah ban long ha border jong ka Ri Bhoi, jong kane ka Umroi nga mut ban ong, bad ka Mawhati constituency. Ngi donkam eh namar ka la jngai ba ngin leit shaduh shatai shapoh Umling lane shaduh sha Umsning lane haduh ha Nongpoh ïa ki kam office kiba pher bapher. Ngi donkam hangne hapoh ka dong ka thaiñ jong ka Mawhati constituency hi ha kine ki sngi bad ha kine ki snem ki ban wan. Nangta nga thrang eh ban pynïoh bad ban kyntiew noh ïa ka PHC Mawhati bad Mawlasnai sha ki CHC, bad ka sub center Umtrai, Raitong bad ka Mawlyngkhung sha ki PHC. Phi thrang ne em paidbah ïa kane? To. Te ban wanrah ïa ki MSME schemes, ban shna ïa ki processing unit halor ki mar rep mar riang jong ngi na kane ka dong ka thaiñ hi, kum ha ka shnong Thad, kaba don ïa u Sohtrun uba pang uba thiang bha nangne na dong na thaiñ jong ngi hi. Nangta ha ka shnong Umsiang Maïong, kaba don ïa ka jingthung kwai, ka rep pathi, ka rep sohmrit khlaw, bad nangta ka rep rubber, ka rep coffee bad ka rep slasha. Ngi donkam ban don ïa ki karkhana kiba biang kiba dei na katai ka dong ka thaiñ jong ngi hi. Kum ïa ka dop kwai ngi lah ban shna ïa kito ki sla ban song ja lane ki pliang ja, nangta ki shamoit. Bad kumta, kum ïa u kwai ngi lah ban shna noh kum ka karkhana ban shna ïa u supari. Balei ngin shu leit die tad ïa uto u khar Assam lane kiwei kiwei ki jylla ki khar kiba wan ban thied hangto bad ki lah pat ban die ïa ka dor kaba rem. Te ngi pat ngim dei ban sngewsarong ban ong ba ong ngi la lah ban die tang 3 lane 4 lak lane 5 lak. Hynrei ma ki pat ynda ki la dep shna ïa kito ki supari kin die da ki 15 lane 20 lak. Kane ka ngi donkam ban ïoh shisha u nongïalam uba sngewthuh ïa ka jingdonkam jong kato ka jaka, ban saiñdur khnang ba ki nongrep jong ngi bad ki khun samla ki bym nang bym stad kin ïoh da ban seng kam seng jam da lade. Namar ba na ka bynta ki samla jong ngi ba khlem kam khlem jam kiba la nang la stad kin ïoh haduh katno phi tip? 3,50,000 na ka bynta 5 snem ba phin seng kam seng jam la jong na kane ka MSME schemes kaba u Narendra Modi u la dep ai lada ka BJP ka wan ha ka bor. Nangta ban pynneh pynsah ïa ka mei mariang, khamtam eh ba ngin leh ïa kane ka carbon credit system ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Lada ngi thung ding, ngi rep ïa ki ding bad ngi long da ka jingrep organic, ngin sa ïoh ïa kane ka carbon credit kumba sha ri Europe ki la leh ïa kane. Bad ngi donkam hangne ha Mawhati namar ngi bun ki nongrep, ngin rep organic noh. Bad ngin rep, ngin thung ïa ki ding soh kiba pher bapher khnang ba ngin ïoh ban shna wine, ban shna jam bad kumta ter ter. Bad ngin lah ruh ban pynlong commercial ïa kine ki ding soh bad ba kin long kum kita ki cash crops khnang ba ngin lah ban generate ïa ka income ha ka dor kaba kham bha. Nangta ngi donkam ban pyntreikam hok ïa ki jaka jngohkai pyrthei kum hapoh Mawïambei, utu ba don u mawnguit briew ba ngi rwai obei obei to wan noh ba sngew kynjah. Dei ne em? Une sa u maw u sa nguid noh. Lada ngi lah ban shna ki dukan sha, kito ki para shnong para thaw jong ngi hangto, bad ki kali, ki driver jong ngi kiba haba wan ki tourist ki la ïoh kam ïoh jam, dei ne em? Nangta u lum Manik Raitong, katu ka jaka kaba u Manik Raitong u Shrai Masi, jaka ba la thang im ïa u, haduh mynta la long kum ka hapoh history, la don ki kot ki sla, bad ngi kiba la pule, nga kynmaw ngi la ïoh ruh ban sngap ïa ka jingrwai ruh, dei ne em, shaphang Manik Raitong. Te lada ngi lah ban shna kum kawei ka center na ka bynta ka shlem ai jinghikai, na ka bynta ka put ka tem lane ka put ka siaw mo, bad khamtam eh kum kawei ka library ban pynneh pynsah, katno kan long ka jingkyrkhu na ka bynta kito kiba shong hangne, ba kan long ka jaka jngohkai pyrthei. Te nangta ngi ïohi hangne ha Pam Laban, ha Pam Rñiay, haba ngi peit shapoh ngi lah ban shna ki jaka ban pynher ïa ki parachute nangtei napoh Mawsheh ban noh shapoh, bad ngi lah ban shna kum kita ki paragliding. Nangta ngi lah ban shna ïa kito ki ropeway. Bad katu ka shnong Pam Laban ka dei ka jaka kaba itynnad bha. Dei na kata ka daw ngi donkam ban pynneh pynsah ïa ka ruh, bad ngi donkam ban ailad ba kan long kum ka jaka, ban long kata ka jaka jngohkai pyrthei. Te lada ngi lah ban shna kine kiei kiei baroh, wat ki nongsor kin sa wan ban ïaid sha kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Bad ki nongmahati sa bun ki jaka ban ïoh ban die sha. Namar ba ki tourist kin sa wan man la ka sngi. Lada wan tang 100 tylli ki kali ruh ka long ka jingkyrkhu ïa ki nongmahati, dei ne em paidbah? Te kane ka dei ka jingïohi jong nga ïa jong nga lada phi ai lad. Bad nga thrang eh ban pynneh pynsah kum ïa ka nongbah Thaiang hangtei ha shnong Umtarkhang. Namar ba u mih u riewkhraw ba pawnam ha u Phadar Sngi, dei ne em, dei na ka shnong Umtarkhang la kha ïa u, dei ne em? Bad u la heh la sah na Mawlaho bad hangtei Mawbri, uba dei u kñi tymmen jong nga. Te nga kwah ban ong ba u dei u riewkhraw jong ka dong bad ka them Ri Bhoi, ba lada ngi long kiba don bok un sa long u riewkhuid uba nyngkong eh na ka jaitbynriew Khasi jong ngi bad nangne na them Ri Bhoi jong ngi, dei ne em paidbah? Nga kwah ban pynneh ïa u mot sanam jong u bad nangtai na shnong Umtarkhang ha ka jaka ba la don kito ki mawshyieng jong ka kur ka jait jong ngi. Bad da ki 12 13 ngut ki kur kiba don hangtei ha shnong Ummat ruh ba ngin pynneh bad kan long ka jaka ban sah jingkynmaw, ban long ka jaka jngohkai pyrthei ruh ha kajuh ka por. Nangta hangtei ha Lum Mawtari, ba don hangtei ha Mawtari Thaiang jong ngi, ka dei ka shnong jong nga bad i mei jong nga ba nga shong nga sah mynta. Nga kwah ban pynlong kum kawei ka jaka jngohkai pyrthei namar ba uto u maw ba don hangtai u long thik ha ka dur jong ka tari. Bad ym don ba tip haduh mynta, hangne ha Umsohlait ruh ka don kawei ka kshaid, dei ne em? Bun hangne ha shnong jong ngi ym don ba pyrto bad tyngkai ïa ka. Te dei na kata ka daw ai lad ïa une u khun u kti jong phi ba la ïaid, u da ka kjat da ka kali bad la ngam ruh da ka um ha kane ka shnong ka thaw jong phi, ha ki wah Umsiang bad kumta ter ter. Nga ïohi ïa ka jingeh jong phi bad nga ïohi ruh ka jingkyrkhu ka don ha kane ka dong ka thaiñ. Ba ngin phai sha ki nongrep, ba ngin phai sha ka rep ka riang, ba ngin phai khamtam eh sha ka kam jngohkai pyrthei ruh, ngi don ka lad ka lynti hangne hapoh Mawhati constituency. Nangta ban pynïoh bad ban kyntiew ïa ka quality education ha ki LP, ki UP, ki government schools bapher bapher, ki secondary, ki higher secondary schools, ka Arts bad Science College hapoh Umsohlait bad hapoh Mawhati ngi donkam eh ai ka jingthap kti. Namar balei nga kwah bha ban kren, nga dei u nonghikai kumba 7 snem. Nga dei u nonghikai skul kumba 7 snem. Bad nga la trei ryngkat ryngkat bad ka DI office kum u senior academic mentor na kawei ka organization kaba kyrteng ka Bharti Foundation ha ka jylla Meghalaya bad ha ka Ri Bhoi bad ka Jaintia Hills baroh kawei. Nga ïoh ban trei bad ban ïaid ryngkat bad ki DI office. Nga ïohi ba donkam shisha haba nga long kum u trainer na bynta ki nonghikai, u nongai jinghikai ïa ki nonghikai. Bad kumjuh ruh na ka bynta ki khynnah skul ha ki kylleng kylleng ki jaka, nga ïohi ba ka jingkylla ka donkam lada ki nonghikai ki ïoh ïa ka jinghikai kaba biang bad khamtam eh ïa ka tulop kaba biang, khamtam eh ba ngin sngap ïa ka jingeh jong ki. Bad ngi dei ban hikai kumba na ka National Education Policy 2020 ka la hikai ïa ngi ba bun bha ki kyndon kaba kumno ngin pynïoh ïa ka jingnang ka jingstad kaba paka. Te nangta ba ngan kren ïa ki jingeh jong ki nonghikai skul ban wanrah ïa ki jaka thoh exam matric kumba ngi la dep ïoh ban wanrah hangtei hapoh Mawlasnai mynta ïa u snem 2023. Ai ka jingthap kti, ngi ai ka jingïaroh ïa u Pamen J.K. Dorphang ba u la wanrah ïa ka jaka thoh exam matric hangne hapoh Umsohlait. Dei ne em paidbah? Baroh shi katta ngim don. Hynrei dei ka jingïalam lynti jong u bad ka jingthrang jong u ha kaba ïadei bad ka jingnang ka jingstad bad na ka bynta ka rep ka riang. Dei kine kiba u la pasiaw ha ka jingmut jingpyrkhat ha kato ka jingïakynduh jong ngi kaba tang shipor. Nangta sa kiwei kiwei ki jaka kum ka Umtrai bad ka Mawrong ngi donkam ïa ka jaka ban thoh exam matric. Ai lad ïa u Bah Everest un poi ïa ka thong, ngan trei dukhi, ngan trei dohim dohïap na ka bynta jong phi. Kumta nga kwah ban ong peit ha Mawrong ngi la ïoh ruh ïa ka skul government kaba nyngkong eh ha ka them Ri Bhoi baroh kawei, dei ka shnong Mawrong kaba don ha Mawhati constituency jong ngi. Ngi la ïoh ki engineer, ngi la ïoh ki doctor, ngi la ïoh ki officer ba heh ba heh suda nangta kiba stad bha. Hynrei tang ka jaka thoh exam matric ngim pat don ha katai ka dong ka thaiñ, ha katai ka Mawrong Road. Te don bok ban da poi une u nonghikai, nga kyrpad ba tharai lehse na ka education department ki dei ban phai ba kin wanrah kawei ka jaka hangtai ha kine ki snem ki ban wan. Te nangta kaba khatduh ïa wai nga mut ban ong kane, ba ngan ai mynsiem ïa ki samla ban wanrah ïa ka career guidance bad ka counselling center, ki awareness program bapher bapher ban pynsngewthuh halor ka jingshongkha khynnah bad ban kiar na ka jingdih drugs bad ka jingdih pynbuaid. Nga kwah eh ban ong ïa ki longïing ki longsem, ki longkmie ki longkpa, ba ngi donkam ka jingkylla ha kane ka dong ka thaiñ ha kano ka rukom, phi tip. Ngi donkam ban saiñdur shuwa ïa ki ïing ki sem jong ngi. Ka jingjot jong kane ka dong ka thaiñ jong ngi dei namar ba ki kmie ki kpa, ki ïing ki sem jong ngi, ki rul ki aiñ kiba ngin saiñdur bha ïa ka ïing ka sem ka la synjor shaba palat. Kim lah shuh ki phadar lane ki sister lane ki pastor lane ki nongïalam niam bapher bapher ban saiñdur. Ngi donkam da ka aiñ kaba ngin hap ban tei bha, ngin hap ban pyntreikam bha kum ki nongïalam, kum ki nongthaw aiñ hapoh Assembly ban pynkhlaiñ ïa ka riti dustur jong ngi Khasi ban im shisha ka shi kyntien bad ka hok ka sot. Khamtam eh ba ngin saiñdur ïa ki ïing ki sem jong ngi da ka rukom pyrkhat kaba thymmai kumba long kita ki khun Khasi, ki khun Khara kiba pura ha kine ki snem kiba la leit da ki spah snem kiba mynshuwa. Ngi donkam ban saiñdur ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, khamtam eh ba dei ban khlaiñ shuwa na la rympei, na la ïing, na la sem. Namar ba kumba nong noh kiba ngi ïohi kumba long ka juk kaba mynta ki khun samla jong ngi haba ïadei bad ka longïing ka longsem, bun khamtam eh ha ka jinglong ka jingshongkha shongman, ani ka la long shisha kum la leit la wan, kine ki bym dei shuh ki briew, la long ba long ki mrad. Te dei na kata ka daw ka jinghiar dor ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi, ngi dei ban ong ba ngi dei ban long kiba sngewsih. Namar ba ka jinglong jong ka jingman jong ka jingim jong ki khun samla jong ka juk kaba mynta, wat kiba stad ruh la hiar dor. Naduh ka riam haduh ka culture ngi la bud tyneng lut ïa u phareng lane ïa ki nongwei, dei ne em? Haduh ka rukom riam, ka rukom beit, ka kren ka thylliej jong ngi. Hynrei ngi dei ban phai biang sa shisien. Namar ba ka party BJP ka dei ka party kaba ïeit bha ïa ka integral humanity, kumba ong noh, integrity na ka bynta ki briew shuwa ha khmat. Te nangta na ka bynta ba ngin long kita kiban pynneh pynsah ïa ki riti ki dustur, ïa ka culture jong ngi. Bad phi dei ban klet, bun ki la ong ba ngi shah kynnoh barabor ba, oh, ba shah leh beiñ Khristan, hynrei em. Ka party BJP kam dei ka party niam, kam dei ka seng niam, ka dei ka seng saiñ hima sima. Bad kiwei kiwei ki party ruh ki dei ki seng saiñ hima sima. Lada kino kino ki candidate lane ki briew kiba wan ban ïalap ïa ka election ki ïalap da ka niam, kane ka la dei kaba bakla. Te u Prime Minister Narendra Modi u la kren kine ki kyntien, sngap bha. Ha ka jingïakren jong ngi bad u John Barla, bad ki pastor, ki phadar, ki bishop, bad ki nongïalam niam bapher bapher ha ka jylla Meghalaya jong ngi, naduh nangtei na Garo bad ki Khasi Jaiñtia baroh ki wan ban ïoh lad ban ïakren. Ka dei kane ka jubab ba ngi ong ba ani don palat kata ka jingshah leh beiñ Khristan bad ka jingthang ïa kita ki ïing mane. Te jubab ma phi ki paidbah, ha jylla Meghalaya jong ngi katno tylli ki ïing mane ba la shah thang? Katno tylli ki ïing mane kiba la shah khang noh? Don em? Ym don dei. Te peit ka jubab kaba u Narendra Modi u la jubab ha ka jingïakren jong u John Barla ba u la pynsngew sha u Prime Minister Narendra Modi, kine u kren: Nga pynrem jur ïa baroh ki jingshah leh beiñ ki jait niam baroh kiba shah thombor. Ym bit ïa kino kino ki kynhun niam ba kin leh ïa ki kam thombor. Ka sorkar BJP bad ma nga kan ai jingïada ïa baroh ban mane Blei da ka jinglaitluid katkum ki riti synshar bad ki kyndon jong ka Constitution jong ka ri India. Kane kein ka khubor kaba u Modi u ai ka jubab sha ngi baroh ki Khristan. Bad ki Khristan hi baroh ki dei ban im suk im saiñ hangne hapoh ri India jong ngi kumba 3 klur shiteng ki don. Bad kumjuh ruh hangne ha jylla Meghalaya jong ngi, kumba ngi ïohi sha kiwei kiwei ki jylla hapoh North East kum ka Nagaland, 12 ngut ki MLA bad kiba la long minister, bad kiba long deputy chief minister dei na ka party BJP, kiba long ruh ki pastor. U John Barla lei lei u dei u catechist na ka balang Katholik, uba long u union minister ba dei ba peit ba khmih ïa ka minority affairs jong ka sorkar India. Bad u dei ma u ba kren, uba ïa kit ïa bah na ka bynta jong ka party jong ngi bad na ka bynta ka sorkar India haba ïadei bad ki rit paid ha kylleng sawdong jong ka ri India. Nangta u Vice President jong ka BJP ha ka national level u dei u Doctor Chumba Ao uba dei na Nagaland, u ruh uba dei uwei na kiba kit ba bah ha ka niam Khristan jong ki hangtei hapoh Nagaland, bad uba dei ruh uba trei uwei ha kti ha kjat bad u Modi, uban ïada, uban trei ruh na ka bynta jong ki Khristan. Klet noh ïa ka jingshah pynbieit. Ka don ka jingong ba hangtei hapoh Gujarat la kynnoh da uwei na ki candidate jong ngi nangne napoh Mawhati, ba phi lah ban tip ruh, ba la leit ïalap bakla bad uba la ïalam ban pynsngewthuh bakla ïa ka jingong ba, oh, ka jingshah leh beiñ Khristan da la jop ïa ka Mawhati da ka BJP, ka mut ba wat ïa ka kyrteng Hindustan ruh yn sa, ïa ka kyrteng India ruh yn sa pynkylla noh da ka kyrteng Hindustan. Sa ka dei kaba bakla. Ka kyntien Hindustan ka wan na kane ka wah kaba don, kaba ong ka Ka don ha kane kawei ka jaka kaba ong Hindus. Sindus. Hynrei ka dei kane ba ki ong pat ïa kito ki briew ba shong hangto ki ong Hindustan. Ka don shai mar pyrshah bad mar syndah jong ka Rajasthan bad kumta ter ter shaduh shajan Pakistan mo. Te hynrei kane ka dei ka jingsngewthuh bakla. Namar ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki bapli kim pat dep ban ngam jylliew halor jong kane, ka dei ka ktien kaba la kren ruh bad la sot ha ka ktien Sanskrit. Te lehse kim lah ban sngewthuh. La ban sngewthuh bakla ruh ba haduh 6% hap siew kata ka GST ïa kata ka bai kynshew. Dei ne em, ïathuh ïa nga hangne ha Mawhati katno tylli ki ïingmane ba la siew 6% kata ka GST. Na ka bynta ba hap siew, na ka bynta ka jingsiew bai kynshew jong ngi ha ki ïingmane. Sngewbha rah kti phi ki paidbah. La don ba la pynsngewthuh bakla ïa kane. Hangtei hapoh shnong Mawtari jong ngi la dei wan pynsngewthuh bakla da uwei na ki candidate. Te phi dei ban jubab, lada phi kwah ba ngan pynsngap da kane ka video ruh ka don ba la dep record. Tang ba ka por kam shah shuh ngam kwah. Te 6% kata ka GST, sngewbha ai nga ïa ka GST number ngan ai jingthoh direct sha u Modi ba ngin leit pynphai ïa kata ka ïingmane. Sngewbha ai ka GST jong kata ka ïingmane. Bad u la kynnoh ba don hangtei hapoh Gujarat kum kata ka jingshah leh jong ki Khristan. Hynrei haduh mynta hapoh ri India jong ngi ïa ka GST haduh 6% ym pat don. La don u General Secretary jong ngi ba la shongthait uba peit ïa ka custom bad ïa ka income tax hangne ha jylla Meghalaya jong ngi, uba dei u Assistant Commissioner, uba dei u General Secretary ruh jong ka party BJP ha jylla Meghalaya, u la dep ban pynshai halor jong kane. Ym ju don kum kata, wat ka GST ka don tang 5%. Hynrei la shu thok la shu kor haduh katno percent? 6%. Bad kata ruh ym dei ha kaba ïadei bad kata ka jingkynshew ha ki ïingmane. Kane ka dei tang ka jingpynthame bad ka jingïalap bakla na kaba u la wan ïalap ha kyrteng jong ka niam wat ha ka kam politics ruh. Te dei kane ka dei ka jingkwah jong nga ban pynsngewthuh ïa phi. Bad kumjuh ruh sa peit bha na ka jingdon jingem jong baroh kine ki candidate na Mawhati, dei tang u Bah Everest uba duna tam, dei ne em? Ba lehse phi peit hi ma phi na pdeng jong ngi baroh uno uba heh tam bad uno uba la kren ha kata ka nongrim bad uba la ud duk palat, uba la pynjaw mat lehse sha border ruh, hynrei ym poi ei ei ha ba kut. Sah tang ha ki social media, hynrei ai lad ïa u Bah Everest ba un poi sha ka thong. Direct sha Delhi ngan rah ïa kane kajuh ka issue ba ngan kren ba ngan pynsngap hangtei hapoh central government bad hapoh ka Ministry of Home Affairs ban pynbeit ïa kata ka jingeh jong u pud u sam da ka party BJP ha Assam bad ka party BJP ha jylla Meghalaya, khamtam eh hangne hapoh Mawhati, khnang ba ngin wanrah ïa ka suk ka saiñ. Kam dei ka kamram jong u MDC lane u MLA, hynrei ka kamram jong ka sorkar kmie ban pynbeit ïa uta u pud u sam lyngba ka jingïasaid lem bad ka jingai bor jong phi ïa nga ba ngan ïoh ban pynsngew man la ka por. Te tang kane hi ka kyntien, ngan pynkut noh da kine ki jingkyrpad ki barit. Ha ka 27 tarik sngewbha ai ka jingkyrshan jong phi da ka jingkhuid mynsiem bad sngewbha duwai lem na ka bynta jong nga ha ka sngi U Blei. Pyrkhat bha, peit ïa phi bakla. Kane ka sngi kaba ngi wan mynta ngam kwah ban leh ïa ka rally. Dei na kata ka daw bun ba ngi la mut ban leh mynta ka sngi ban wan ka Hema Malini bad u Mithun Chakraborty, hynrei kim lah ban wan. Dei na kata ka daw ngim lah shuh ban pynwan ïa ki bad ba ngin pynleh ïa kata ka rally. Ngi la khot ïa u Bah Sanbor Shullai ruh ban wan ha kane ka sngi, hynrei namar ba pli u ruh hap ban ïalap ïa ka election sha ka jong ka constituency jong u, um lah ban wan. Te dei na kata ka daw nga ong ba ban ïa kaba ngi pynlut kai ïa kane ka pisa lane ïa ka spah ka phew, ka bha ba ngin nym leh. Namar balei? Kane ka rally ka dei ka jingpynlut phut jong ngi. Kumba phi ïohi kine ki artylli ki party kiba la leh mynnin, bun ba ka jingkulmar, bun ba ka jinghurhura, dei ne em? Te ngi pat de ngim kwah na ka party jong ngi. Ka bha ba ngin ïatrei ha la ki jong ki jong ki polling station, ha la ki jong ki ïing ki sem jong ngi, bad ha la ki jong ki jong ki shnong jong ngi, ba ngin trei hok, ba ngin pyndonkam hok ïa ka hok jong ngi. Da kaba ngi pyndonkam ïa kito ki apps baroh mynta, naduh mynta ka khyllipmat sngewbha enroll ïa phi iwei pa iwei kito kiba kwah ban ïoh ka ïing ka sem baduk, ka skim ïing baduk, ka skim um, ka skim light, ka skim pension tymmen. Nangta ki skim kiba pher bapher ngin sa pyn enroll ïa phi da uto u apps. Baroh mynta ka sngi lashai bad ter ter haduh ba shuwa ba phin thep vote. Ym donkam pisa wat shi tyngka ruh. Hynrei lada poi wei wis ha ka shuki ba phin ailad, hajrong beiñ la don lypa kito ki list baroh ba phi pyndap mynta ka sngi. Bad kata ka skim kaba kham eh kan wan ban ïa kito ki riewthok ki riewshukor ba la wan thied lypa ïa ka hok jong phi da ka 500 lane ka 1000 tyngka. Naduh mynta ki sngi bad kine ki taïew kiba la dep, kiba la ai, kiba la kular ïa phi ban ai kane katai, lada phi thep ïa ka vote kaba kordor jong phi. Dei ne em paidbah? Te tang kata hi nga kwah ban kyrpad ïa phi da ka jingïeit bad da ka jingsngewrit ba ngam lah ban siew kylliang ïa ka jingwan jong phi. Don na pdeng jong phi kiba la song ja, kiba la wan da lade ban wan synran ïa nga. Namar ba phi sngew ba ka jingeh jong ka Mawhati bad ka jingduk jong jingkyrduh jong ki nong Mawhati baroh. Bun na ki nongïalam jong nga ki dei ki nongrep suda, dei ne em paidbah? Ki nongñiah kali, bad nangta ki nongdie kwai dong lane ki nongdie jhur suda ha kine ki ïew ki barit barit kiba nga la dep ban pynshai sha phi mynne. Te dei na kata ka daw ai bor ïa nga ba ngan lah ban shakri bha na ka bynta jong u Paduk. Namar u Prime Minister Narendra Modi u dei u Paduk. Kat u Prime Minister Narendra Modi u dang don tang katno te phi ka jingdon jingem jong u tang hapoh 3 klur duna. Ka tulop jong u ka dei nga ryngkat bad ka tulop jong u MDC jong ka Mawhati kaba don tang 1 klur point 6 lak, oh, 6 hajar tyngka. Tang 1 lak point 6 hajar tyngka ka tulop jong u Narendra Modi. Hynrei ma u ba la dei Prime Minister pat nadong shadong la pynbiang lut da ka sorkar. Wat ka pliang ja jong u, ka sha jong u, u dang sait da lade bad u dang shet da lade. Um ju don ha pyrthei u briew ba khraw tam uba la ïoh 78% ka jingpawnam tam hangne ha pyrthei baroh kawei. Ka phai khmat sha u bad ka burom ïa u. Bad lada ki nong Mawhati ki long kiba stad, phin sa ïoh ruh ïa u nongthaw aiñ uba stad. Lada ki nong Mawhati ki long kiba dang bieit, phin sa ïoh kata ka jingsahbieit, ka jingsahdum jong ngi, kiba ki briew kin dang sa kynnoh ha kine ki sngi ki ban wan. Kumba la dep ong ki lok ba ha Mawhati da dei ki bhoi kiba bieit kiba la pynjop ïa ki briew kiba riewspah, kiba don ka spah, ki wan ban theh hangne bad ki la jop khamakha tang sha khyllipmat. Hynrei phi dei ban sngew sarong ba mih u khon jong phi na kane ka dong ka thaiñ, u dei u bhoi paka, shi mih u dani, ïoh u shi li shi la ha kane ka dong ka thaiñ, shi trei shi ktah ban wan un shakri hok na ka bynta jong phi. Te tang kumta hi la biang trai ne kumno phi paidbah, phi sngew kumno, la biang ne em? La biang ong? Tang kawei tang nga kwah ba phi baroh phin ïeng phin duwai lem na ka bynta jong nga. Duwai lem na bynta baroh kito ki candidate kiban ïakhun na Mawhati constituency baroh hynñiew ngut bad phra ngut bad nga. Phi la ïoh da ka mon kaba la ïoh ban jied mynta da ka jingkmen bad phin leit phai sha la ki jong ki ïing ki sem ba phin thiah phin dem bha bad phin pyrkhat ïano ba phin ai, kano ka party kaba khlaiñ ha central bad ha jylla Meghalaya. Bad uno u candidate uba don ka lad ka lynti ban wanrah ïa ki development na Delhi direct hapoh Mawhati. Lada ai Modi 100 tyngka, ngan wanrah 100 tyngka. Te kata kaba nga kwah bad ki matti kaba ka party BJP ka la leh bad naduh Delhi haduh Mawhati phi la ïohi ki skim bapher bapher. Tang ki jingsngewnguh kum ki Khristan kiba sngewnguh, ngi dei ban duwai bad ngi dei ban ong khublei shibun Modi na ka bynta ka jingleh bha jong phi. Tang kita ai trai la biang, khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Leit suk da ka jingkmen, wat ju rit mynsiem, ngi la don ha ka jingïakhun. Lada phi baroh phi la kylla kaba mut bad phi la ïohi bad phi la ïohmad haduh katne kine ki snem kiba la dep. Dei ne em paidbah? Phi tip ne em kiwei kiwei ki leader na kiwei ki party ki dei ki leader kiba heh kpoh, kiba ïoh ban ñiah ki kali kiba rem, dei ne em? Bun bha ki nongshong shnong ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi ba sngap bha mo. Ki skim bapher bapher la pyntrei lut tang kito kiba dei ki contractor jong ki, dei ne em? Kane ka surok ka dei kaba la sanction na ka sorkar central government ba kin ïoh ban shim ïa ka ram, dei ne em? Balei mynta naduh Mawlasnai Tharang ter ter la shna ïa ka surok shuwa ban kut, shuwa ban kut kane ka term, shuwa ban ïakhun ïa kane ka election? Kine kein ki dei kita ki riewthok ki riewshukor, dei ne em paidbah? Te jubab ma phi da ka jubab kaba biang. Peit bha, bun bha ki rangbah shnong kiba la support ïa kine ki MLA kiba la dep da kaba burom. Ki dei ma ki kiba la die ïa ka Mawhati, dei ne em paidbah? Bad kito ki leader kiba long ki nongtrei lane ki shakri ki mraw jong kito ki nongïalam kiba la dep hangne, kine ki snem kiba la dep, dei kito kein kiba la die tad. Dei na kata ka daw ka hok jong ki nongshong shnong jong ka Mawhati, ki longïing ki longsem ki baduk kim da, kim ïoh shuh. Phi la dei ban ban beiñ lane phi dei ban kynnoh ïa kito. Hynrei ka skim ka dei ban wan. Nga kyrmen ba wat da u MLA jong ngi da kaba burom, u ex MLA jong ngi na kane ka Mawhati, u kwah eh ban trei, u kwah eh ban shakri ïa phi. Hynrei um ïoh lad. Namar don kito ki leader jong u kiba heh wi, kiba don ka kpoh kaba heh. Dei ne em paidbah? Dei kito kiba la tuh ïa ka hok jong phi. Bishar bha u soh jong ka jingleh jong ki. Phin sa ïohi ha une 2023 lada phi long kiba stad. Thap kti paidbah. Lada phi long kiba stad phin sa ïoh. Bad phin sa ïohi ki leader kiba rit kiba ria kumne kiba bud ïa u Bah Everest, kin sa trei hok na ka bynta jong phi. Namar ba ka party BJP ka dei kane ka party, sngewbha ngan ong ïa phi mo. Ka dei ba buh shuwa ïa u paidbah ha khmat, ïa u paidbah ki longïing ki longsem kiba duk ha khmat. Nangta kaba ar ki buh ïa ka party, kaba lai ki buh ïa nga lane ïa u candidate bad kine ki nongtrei kiba long, kiba trei shitrhem na ka bynta jong nga. Hynrei kito ki leader ruh hi, lada kim ïoh da lei lei kin ym treh ruh ban wan ban bud bad ban ïarap ruh. Kin kren beiñ kylla ban ban, dei ne em? Hynrei kata ka jubab phin sa ai ma phi da ka jingïeit bad ka jingphuh samrkhie ha ka 27 tarik ba phin bud ïa une u khun lymboit lymbiang ba un long u rangknieh u rangphuar jong ka dong ka thaiñ Mawhati. Da kaba burom ïa phi baroh, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Im slem nong Mawhati, im slem Ri Khasi, im slem nong Mawhati sa shisien. Te lada phi thrang ban don ka jingkylla, bud ïa ka BJP kaba lah ban jubab ïa ki jingeh jong phi baroh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa phi.